ka step ka ba kemen ya phi baro sa chi sien pat ki perlok ki ba ye ki ba kodor leba ka program WAN BAN MANE ka good news tv jong ka jesang samla KJP Synod Sepngi i wanra ka jai ka bre ya phi lang baro ka kyrteng ka ba thiang tam ka don bor tam ka kyrteng ka jong Jesus Christ hakani par ka step jong ka step jong ka sibaan ngin yo ba ni puson ya ka wei ka banta na ka Ktien ka Jong Blei ya ka bangila ban shem kat kum ka gospel jong Mathaios nong ka ban riu ka dukhat ka ba khandai ka Ktien ki Ktien ki ba ong kum ni ko kpa jongi ba beneng long ka ba khoi ka kyrteng jong mi ko kpa jongi uba habeneng long ka ba khoi ka kyrteng jong mi ka ba tapdeng jong jiasyllok ka por ka long ko kpa jongi kawai pa kawai ka jinget ka don la ki jong ki jingduwai hang ni hang sla parthei rega kwa mne thu e phi ka wei ni ka jing tip ba ki kan hun jiu ha ba ki duai ne ka jiu ki ba duai ne ki ni ki ha ba ki duai ne ki ja riu jiu ki jing im ha ka niam jiu ga jong ki panon kami ga jing duai ga jong ki lai sin ha ga shisni kata khandai bi jimis step khar bi jimis ngi bat lai bi ji jan me but hakani ka por pan ngin ya kren chapang ka wei ka ta ka jingduai ka ba jisu da hikai tikna yala ka jong sinran ba ngin pet hakani ka gospel jong Mathaios ka ba ya thu yangi ka ka ba dei ru ka ta ka jingduai utrai ka jingduai utrai la ding yong ka ta ngilom ka su thu ba baro Hendrai ke jyrwa trai la bun sien du ki chai hikai jong ki khon ki jongi ki khna ka jongi ban tip ya ka ban la ro ya ka oi kalong ka badai rekat lu tampat kalong ka ba khamkit jingmot na ka banta ko ba jisu hikai jong ki senran ka jongu bat kat lu tam e kani ka dakit jingmot kata tang la dau tau baduai bat kata ka baduai ki sngu thu ya ka ka ba ki duai ka mut ayu kata ka jingduai ka jingduai ka badon ye ka jingmot bat jing sngu thu haka ka long ka nomuna hak ka ba hikai yangi kumnu banduai ki perlok ki ba ye ki ba kodor kum ba ki senran ki jong uru ki layo e ka jihikai ka ba kodor la jong kanrat kumnu banduai bat haka ni ka jingduai utrai ka don ka jigetri lang jong ki lai person ukpa ukhon bat umen sim ba khoi kini ki rap ye ka jingdonkam ki rap ye ka jingkendu ki jongi ha ka jingim ka ba pher om kum ki brio ha Palestine to por bau jisu yo i bakini kim nget yo Blei Jehovah ki don la ki jong ki Blei ki jong ki don la ki jong ki sur ki jong ki jo ka jingduai ka jong ki reu jisu u hikai ye ka jinget ha ki senran ka jong u bantip shapang ka jingduai da ka ba ong ha ba duai to ong ko kpa jongi ubah beneng ko kpa jongi ubah beneng kade ka Ktien ko kpa kade ka ta ka address ka jongi shatei bladang ila sngu thu na du ka do nu ya ka ni ka address ka bamut ka jingwan ka jonga ka jingwan ka jongi shautei ukpa jongi kade ka position ka jonga ka jongi kambakla ban ai burom ban ai ka Jyrwa yo bade shisha kum ukpa ujongi Roki bakodor namar kata hu jisu ha ke jingduai ka jong usko sngewbha haba udwai shapang U Blei dwai cha ka jingdonkam ba lau jong Blei kom ukpa ukhot ka Ktien aba ka Ktien aramai ka bamot hanang ni ngisgu thu ba jisu ukhot yo Blei kom ukpa lene ava kei ka bangi sham na ka gospel baro kade ka pani bau jisu long si shau khun jong Blei bat don ka jigadai ka ba jan e bat lau jong ukpa kani ka pen su thu yegi ya ka jigadai ka ba jan ka jong jisu ba lau jong ukpa ba kodor kani ka hikai yegi baru disur la hikai udah lagi jong kesenran ka jong u baki kentip yau lau jong unong tau bolong U Blei kom ukpa bandra e ka jigajan hapdeng jong kibriu bat U Blei ban yo mat e ka jingsngan ban yo mat e ka jingsuskem ban yo mat e ka jitngen namar unikpa jongi udon ye ka donur kumukpa ba shisha unikpa jongi udon e ka donur kumukpa ba shisha
Oi ko bagi ki pa ki ye jong ki kon ki ti sumare ki pendap ik jidonkam ke jong ki haki ye ke sem kum taru uni U Blei jongi ulong U Blei ba pendap shisha kum ukpa jongi gidon ke jik suskam gidon ke jik ko shania haka jing ye ke jong dukpa ubala ye janga bat yangi kani kawan ra ke jiajan ke jongi hapdeng jongha jongi bar uni U Blei ba manga bar mangi shakri kum ukpa ba shishaบัดอาบักมตากับเป็นสู้ทุอย่างงี้กับเป็นอายงี้กับจะสู้ทุบามังงี้รู้งี้ได้ชิชากิโคนจังโอหาบังงี้ด้วยกูขป้าจงงี้กันนี่กับเป็นอียังอายอย่างงี้หาบังงี้เล็กหักมัดจงอูบันกระปาดอยากกิจิงดอนกามกับจงงี้ลักกี้ลักกี้เจมงี้เล็กเจ้ากูขป้าจงงี้กับเป็นอีชนะอย่างงี้bau ni udai ukpa ubasong hakija ka beneng ke bakhuat ka bakentang ka bible ke yatu Blei udap hakija ka baro pila ban siam na Jyrwa sam ka basis pa lai phundai du khot bapra nang ta su ru udah penkam kyrpang ya ka beneng kum ka khet ka ja ka song ka jong u pila ban siam kitab Deuteronomy la no ka basipo khot ba khat saw ka ong kum ni hakmi ka beneng bat ka beneng ke jong ki beneng ki long ka jong utrai ubau Blei jong mi ismutu namar kata ya ke jing kraubor ke jongu ka bor halor ki eki baro ki bola thau apo ka beneng bat ka kendo om don shu ki ban don bor palat eu ki eki baro ki Blei jong perthei ki mla bani nu jor bat uni bat kani karnieng jong uni U Blei jongi kum ukpa jongi ba shisha agniu jisu apo pendon kami ni kentien ko kpa apa ke jeli ke senran ke ju jisu pendas ngau ya ka bakane ka kentien ko kpa ka dei ka bakentang kata ju pendon kam thala ya ka pendon kam tang ya ka haba ka kam ga dawa haba ki kep ki ba umla ki arshu bakani ka yarap yangi ban pesu thu ru yanga badengiเป็นสุทุอีกสันรานก็จะอุปการอุตามอย่างง่ายอย่างงี้กุมกี่คนก็จงเปลยบะมังามังีรู้งิมได้บะเป็นเดินกำบักลายเนี่ยก็เกิดเต็งโกกป้ายิมละบะเป็นเดินกำกลุ่มมันกำบักลายอะกะกิปรกิปกอดอดยินเล็กเด็กก็โดนนูดกับไปชิชาเชวดูกป้าจงงี้ยินเล็กเด็กก็โดนนูดกับไปชิชานามารุนิกป้าจงงี้อุลงกป้ากับจิงบ้าอุกป้ากับจิงชิชาอุกป้ากับจงกะฮอกอุกป้ากับจิงคอยอุกป้ากับจิงเย็นบาร์กุมตาเตอร์upol wap support pendonkam ya ya ke jindonkam ya kentien aba bot kokpa ila ban long kidak bat pen pausina ki long kidak bat pen pausina bagi kristan ru ki dei blating khu ando Blei bagi ba don ru yo man siam jong u haki la ban siam na stiu pol sinong rum la nong ba pride khot ba san bar kum ju stiu pol sinong Galatia la nong ba saw ba khot ban rio namar kata kani kapen i yangi baka yai sno hangi ki banget hadu menta komba ula pen pausina yangi ki kristan leng bau Jesus Christ kadi ka jingpuson kani ka step ka lyngkot ka khot yangi kum du ban su thu ya U Blei kum ukpa habagi lek habagi yakren batu habagi don batu hake jingduwai ngin lek shisha kum ki khon ki jong u haka do nut ka bakmen ka bakhoi ka ba shisha ngin lek chokpa tang da ka do nut ka bakmen ka bakhoi ka ba shisha kata ka pasu thu shishu engi bagi nang yai mat ya ka jigedai ka ba chan ka jongi shibet balo jong U Blei jongi U Blei kum ukpa tu Blei kyrkhu U Blei ai bor nang ta jong phi baro ba phiru ki khun ki jong U Blei ki perlok ki ba i ki ba kodor ka di ka jia dei ka jong phi wi phi baro ka kwa ru ba kum nu ka jia dei ka jong phi ba ukpa ba jong i ba baneng Blei kwa ya phi wi baro ba ka jia dei jong phi ru ka nang klan ha ka jing em ka ba man ka ski ba pinang su thu ru ba pinang yai khmet ki khamat tang bat sila jong U Blei jong i U Blei ukpa ba dap ba long ru halor baro Blei ta ka borom ka jo amen tani duai ko kpa jongi bahab lengi aingu yami dang step pat jo kani ka por ka bakodor habang yon puson na kani ka ktien ka jomi try mila ai ka jingduwai ka bakodor mila hikai ilang jo kisenran ke ba i ka jomi
bakum no maki kinang don ka jing sko thu e ka ji dei ka jan ka jong ki balo jong U Blei kum long thau balei long thau U Blei u kpa u ba habneng ba lor paro namagata Blei habang iwan hami ko kpa ngiwan da ka jings daka jingkhia ka man sim na ka bata bangi sku thu iladi bangi long shisha ki briu ki khon ki ba kodor ka jongmi habangi wan shami ngi wan daka donut ka ba khoi ka ba kmen daka donut ka ba don ka jingker men tang bat mi ablei kum ukpa jongi ubahala ka ski na magata ablei melong shisha ukpa jongi ba manga bat bangi ngi la ban yo mat ya ka bor ka jongmi na ka por shikapor na ka ski ba ka jingim ka jongi ka ba man la ka spor shima ablei magata bangi don hangni kadi ka step ka bagi shua bagi layo pedang ini ka ski bar ko wei bar shua bagi yo ban jampat ini ka ski ban pendep gi kam ka jengi iki benta baro ka jingim ka jengi try mami shisha ku mukpa jongi metip ablei yangi ba bagi lawan hajan jong me tip pat ya ka jingdonkam ka ba me ka ba mangi ngi kwa bat mi ablei belong blei jongi bala banai shima ablei magata tu kyrkhu ablei yangi deka ktien ka jome ba tu kyrkhu deka bor ka jome ablei ba mesi ma khoi jome ulo halo jangi bagi ru inang yo ma chishai ka jide ka jugi bajan man la ka por ban kleman bat mi U Blei shisha kum ukpa jongi try ngi don tang yami hagni perthei em ngim don ikwi pat ri try ngi ban IT tang hami ngi wan ban IT tang hami ko kpa ba khoi ta kyrteng jome ko jisu gi pani dwai ki ne baro ya rap yangi ko tang sa try jisu kres pani dwai amen